Hakabanangkong nagalyang jong kabalang presbyterian lum siap ka ay kublaya pilang baro ki para banget lemru bat kitu ki parlo ki baju yeshmanta bat ngi kum kabalang nagapor sakapor hakakarta ngajong utrai ba unom imjungi ujis kres ban ngi ayu ya ublay ubala pelipat ikan galat ikan manginyo ban sakri ya ublay lang bakan ek online service ki para banget baro kani kasngi utrai kalong kasngi utrai ka bakarpang nagam ta kabalang bat kerpang nagam ta ki longyeng kersan ki bahapo kani kari ka bait ka jongi bat hakleng satla ka jong ka parthai ya ka balatip kum ka Christian Home Sunday bat ka jing tmu habalabu ya kani kasngi ka bakarpang kalong ya ka banyo ban penklan ya ki rempeng kesan hapo kabalang kani kari ka bait ka jongi banyai penkan mau ya ki bagi ying kesan ki de banlong ki ying jingdwai ki ying ki basakri yo blay ki ying ki badon ka jingi et ki ying ki sakhi syaka parthai bat ki ying ki balong ru ki nong phla ya Jesus Christ haki por baro kadon kum ki balang isngotho bahaba ki rempe yang kesan ki long ibaklan ka balang kalong ka baklan bat om tang ka balang ka ri ba ka jai ban rew hi baro ka wei bat kumta lema jona ka sni onyo ban bo jingwai kerpang ma piru ki badon halai jong ki kesem pen kan mau kerpang ki rempe kesan ha kan ka ri ka bi ka jongi bo blei uni sne bandorangkat bat kamtam ha ka ba kum ka ri hi bat ha kaleng sasalak jong ka parthai ngimat ya ka jing cha ban lon shop jong ka khlam jing pang COVID-19 ba ublei uni sne bandorangkat bat baro ki rempe kesan ba un ai ka jing kot ka jing khia ba un kerku hakil yang baro bat kamtam unang kersan borengi ya ka bangin la ban sakri ya ublei ngin ya peteng ya ka ni ka jing sakri da ka bangin ya rwai ka nambar jing rwai ka ba saus pa sa fulai ka nambar jing rwai ka ba saus pa sa fulai to ya lam yangi ko kenrat kat bangin ang ya saprang hakilenti bat kelan ki bangi ya kendo lang ki ya le ka do bat mensiem menta ye la shibet shun ki jing penchoi jong ka perthai ki pendap da jing bamhun kum tu bro artli ki khot ka jing rwai ka ba saus pa sa fulai to ya lam ya ngiko kenrat kat bangedang ya caprang hakilenti ebat kelain kibangi ya kendulang Kia leka dobat mensim mentai la shibitchon kijeng penshai jong ka perthai ki pendap dajing bom kum non yaki bajeliu hi kai trai te ngans ngau klein haki jing at pelung jongki ngan shem ka jing le rai ai ngan komit syaki lomba kibadon syashiliang wa ai ngan batka tika jong me haki ko try baba
Kajing pulih na kaktian kajong belai, kalong na kasiti u Jacob, kalenong ka manangkong kadakot ka baar puar, hadu ka baar pusan. Kasiti u Jacob, kalenong ka manangkong kadakot ka baar puar, hadu ar pusan. Kikentuyan ki ba ongkum dia. Ti tulong pi kinong le ya kaktian bat omtang kinong sngau. Daga ba kasyukor no yala dehi. Nama lada unuru ulong unong sngau i kaktian. Bat unong le. Uni ulong kum ubri khmi thu ya ka khmat kamat jong u ha ka yit khmi namar ula khmi thu yala de bat ula let no bat kumni ru ula kalet no uba kumno ula long rijar ubadaya khmi thu sha ka hukum majanai ka balong ka jong ka jing penlai lot bat uyai ne une haba umlong unong sngo uba kalet no handrei unong le ya ka kam unlong ubasok hakata ka jing le jong u ublei uni snei ban kerku ya ka jing pule na kaktian ka jong ublei ngene pendam ha ka jing doai ni aingu ya me ublei boduk pa jingi ubah meneng lemba jong ni kanok phai jong ni ka singi ko konran ka bakum ka balang ngiyo ya ka ni ka lat ya ka bangin mane ya me lemba ka ni ka online service ban ngi pan pa ko jing sngongu ka jong ya me a ublei ba madan kat bat ngi lama kini ki singi ki por ki balalit no ngi lama hat i ka jing kerku ha ka jing mjongi Kidon kipor kibang imat ika jing suk ika jing kemen bad ika jing pahu haka jing em kidon kipor kibang imat ika jing ele ika jing pensoi bad ika jing pang jing sistem bad ika jing kuslai hari kini baro ar ke konrat kilong kijing kerku kiba mala se ka jing mjongi ika ban yo ban perang ika jing ka jongi bad lemba jong ka por ke konrat habangi yo ban mane yame ka konrat iwan bangin bu tiah mat jame ika ban tabaro ika bangin pendam bad kerpang e ka konrat ya ka baman isne menderengkat badlaka balang ngajame bat ki khon ki jongma ki bahpo jongka ya ka baman kersan bor ka bangin nang yo ya ka mensim ya ka bangin syakri ya me haki por baro kurhu nadu ki nong syarai bat aki dekhat jongka baro idwai ka kontrat nagam ta ki bapang ki basistom laki don haki yeng ne ki hospital bat kerpang nagam tu ki para banget bat ki para mensim ki balayo amat ya uni khnyang jeng pang covid-19 idwai ka kontrat baman isne man kersan bor ki man pen khlanya ki bormet ko jongki bat kham tam ko konrat bamen ker khuru ko konrat ikilat jing sumar ke bakiyo lengba ke hostel bat kidawai kin long ka bor pen yo pat iki ka jingko jingkhya bat kham tam ko konrat baka jinget ka bakidon hame kata hi kan yo pen khya ki met bat ben sim gidwai ru ko konrat ye kam sne menor kat berki baduk ki bakarro hapdeng ka jing ka baki mat lama ka jing kardo ngitip ko konrat bakam long ke basuk ye ki Ringitip skam melong ublei uba pendap ika jin kam jongi men peliru kalat nakam taka bukum kita ka konran lengba gitu ki para mai kebadan ka mensim ya ka melakar khuj ka jim jongi bakin no badi ka bakin yarap ya ka baduk ki basuk ngidwai ru akan ka por nakam taka ni ka rui ka be ka jongi habangi shalen shop hau ne khunyang jing pang covid-19 ka konran hakaba ka sien ka ba ar konran ngilahap ka konran ya ka balamba ki bor sarkar ya ka ba ki haban penjari ka konran ya kani ka jing khangdam ka konrat nakam ta kini ki shpoutul ki sngi hakini ki laitli ki nongba jong district ngi dwai ka konrat ya ka snei bandor rangkat ka konrat bakerpang begini ki borsen shar ka konrat ya ka ba meni snei man ai ki ka jing stap ka jing shampang bat kum juru nang ta ki tu ki wei pat ki nong tre ki badan ki banta ki bakhmat ha ka jing ele persha ka ni ka khnyang jing pang covid-19 ya ka snei man pen khlanya ka bor mat jki man ai ka jing sat ka jing shampang kenang bakira aban pendap ya kamrami ka balasane halo jongki bat khamtam ya ka bangin yo banile persya ya ka ni ka jingpang ka balasar nagawai ka por sa ka por ngi dwai ru konrat ya ka misnai men ker khu kerpang lang majone ka sngi ya ka bakum ka balang hi hakani ka ri ka bi ka jongi bat hasitulup ka perthai ngi ken mau kerpang ka konrat ya kirim pe ingkrisan bangis ngau tho konrat bahaba kirim pe ingkrisan kilong ki bakhlan kirim pe ingkrisan kilong ki bawat ya ka khmat ka jongma bat kirim pe ingkrisan kilong ki ba et bat khamtam iba sakhi ya ka katang jama ngitep ba ka balang jongma ru kan khlan bat ka ri ba ka jaban reu ru kan khlan ngidwai ka kontra nagam ta kirim pe kisan ki ba hapo kan ka ri ka be ka jongi bat hakaleng satala ka perthai ba man isne men kar khu ya ka wei pa ka wei ka khat bat yu wei pa wei u khat ka kontra ba kinang la ban sakriya na ba hapdeng ki jing ba ka jing ele ki ba bon ki ba ki kan do menum ino man kersan bor ki kontra bat khamtam ba kin long ki rim pe kisan ki ba job ye ka jing pen soi bat i ka jing ki ba bon jat isngangu ime ka konrat lamba ka por ka ba kodor ika be mala ayangi bat ngi dwai ka konrat ika mi isne menderkat
Ya ka banta ka banang sa jong jing syakri. Ngishania ban ngi IT hakik sang ti blai ki don bor ka jama. Haka kerta ngajong turai bo nom prim jingi Yesus Kristus ki tuangi pan kini baro. Amen. Ki para bangit baro ngin ya pateng biang da nambar jingrai ka ba arspa san pulai. Arspa san pulai bat arspa sau punyo na ka khamrem. Jingrem abanda shem ban it ya ka kam. Yo lap ka sitom ka bainong ai kandam. Jingkwa bajur ngadon ban kintiu buram belai. Ba ula isnai yanga ubreu bamdan ai. Jingrem abanda shem ban it yakakam yo lap shitom kabay nong ay kandam jingkwa bajur ngadon banken tiu buram blay ba ulai snei eyana ubreu bamdan Ki para bangit baro ka benta na kaktian ka jong blai ka bangakwa ban bu kum ka nongrem. Ya ka bangin yo ban yasalok lama jone ka por. Kalong na ka gospel ka jong Matthias kal nong ka ban nyo. Ka dakhot ka ba arpusau hadu ka ba arpunyo. Gospel ka jong Matthias kal nong ka ban nyo ka dakhot ka ba arpusau hadu ka ba arpunyo. Ikin tiyan ki ongkum ni. Te manu baro ubas ngau ye ki kitian jonga. Bad ubale yaki ngan tharai ya ukum ubreu ubasat ubalate ya kayeng jong halor umausiang. Te uslap ulahap bat kiwa kilaya shlei. Bat kiler kilaya be bat kilaya syo ya kata kayeng. Te kamsim lakalon no nabala pensong nong rem yaka halor umausiang. Hanrei manu baro ubas ngau ye kini kitian jonga. Bad ubamle yaki on tharai ya ukum ubreu ubabiet. Ubalate kayeng jong halor usyap. Uslap te ulaha bat kiwa kilaya shlei. Bat kiler kilaya be. Bat kilaya syo ya kata kayeng. Te kalakalon. Bat kajing kalon jongka. Kalong kabakrao. Tungin ya pendam kajing ruai. Ubalai berkupa jungi bah meneng. Sasisian pat konrahan iwan bandam hakmat jongma. Bat kerpang lama jene kapor. Kabangin soyo asngau ya kakubor nak tin ka jongma. Idawai konrahan ika simin kerku ya usyakri jongma. Ulong tang ubreu. Penan kam ya ulama jene kapor. Maka kubor kawan mi no nakasentur ka jong kan wan nakakhet ka jing isnei ka joma dorang kat ban ngilang baro ki basngap ini ka kubor ya rap yang ngi bangin pele jing mut sipor knang baka tin ka joma kan yo ban sinsyar ka jing imjongi bade ka bangin matu i ka jing karku ha ka bangin angla ban ptengi ka jing ya linti jongi hasla jongi ka parthai sngawi ka jing karpat ka jongi ha ka kerteng jong Jesus Kristus bo turangi duangi pan amen. Ki para bangit baro lingba kini ki benta ki bangala pule. Ka phang preng jong gani ka jinge selok. Kalong ka yeng Kristan halor umau siang baskem. Ka yeng Kristan halor umau siang baskem. Bada syua bangin poi syaka ni ka benta. Kani ka subjek preng nyine pet khendiat ya kani ka benta na ka ktian ka jong blai. Ki para bangit baro ka phang pedeng ha ka ministry u Jesus Christ kadai ka hima ublei ngilap ka gospel ka jong Matthias kan nang basau ka khot ka bakhat nyau bad ha kalanong ka basan hadu ka banyo ya ka baro ngitip kum ka sermon on the mountain ni ka jingithu khana halor ulum u Jesus usdang ban hikai ya laki jong kisenran ya ka jinglong ba kita kinong sangsnong jong ki hima ublei Kidai bandan. Kata ka bakan thom na do
Kalanong kebasan ke dekat kebalah hidup kebakat ar kiba dok ke mensim kiba sengosi kiba jemnut kiba tangan bat kiba seliang ke hok kiba isen ai kiba khot ha ka donut kiba penyesok bat kiyo pencitom nagam ta hok bat hadian kan dia uwanra sakawai pat ka jing hikai ba kita kiba don ni kita ke jinglong kidai ban long kamlu bat ka jing shai ha ka dekat kebakat lai hadu kebakat reu bat nadu ka dekat kaba khat nyau jong ani kalanong ka basan bat hadu ka ni kalanong ka bah nyau hang tu ujisu wanra ya ka jing hikai ba kumnu kinlong kamlu bat ka jing shai bat ha ka bakut jong ani ka jing itu khanang ujisu wanra ya ka ni ka benta na ka king jong blai kalanong ka bah nyau ka dekat ka bar pusau hadu ka bar phun nyau sapang arjat kinong rem ki para bangit baro lengba kani ka jing itu khana halor lum ngiyo i bau jisu hikai sepang hukum uhikai sepang ka jing dai breu bat kiwai pat ki jing hikai ki balong ka jingker khu ke ba mangi ngila ban long ka jing shai bat kamlo ha kita ha ka jingi kendu ka jongi ke ba man ka sngi bat ha kani ka benta ujisu ula poitat saka conclusion ani saka benta ka bakut jong ka sermon ka jongu bat kanja ayu ya kita kinong sengap bat ya kita ki bam sengap lani ngala bat ong kanja ayu ya kita ki bale hadian baki layo sengau bat ya kita ki bam le wat hadian baki layo sengau man pensya ya kani ujisu wanra ya ka jingkai sapang arngut ki briu ki balatei ya ka yeng haki arjat kinong rem bat lengkot ujisu hadian ba ulu hikai ya ki sandan sapang ka hima ublai uai haki ya kaman ke balai luat bakin jet bat kanu ke baki jet kandon ke bami nangta bat kaban batai ya kajing im kaban sawan kanlong ke bakumdo kata para banget kalong kendiat bangin sngoto habangin saingam jeliu ya kan ka benta nadu kalan kadukhat ka bar pusau hadu ka bar punjau ki para banget baro lingba kani ka benta ki arjat kinong rem ngin nyapet ya kini ki arngut ki briu ki balatei ya kayeng ka benta ka banengkong ngin nyapet shwa ya ka jingya srim jong kini ki arngut ka jingya srim jong kini ki arngut kalong ba kini baro arngut ki layo sngo ya ka ktien ka jong ujisu ka dekat ka bar pusau ka bar pun reu kini kilayo sngo ye ka jing hikai ka jong jisu sapang ka hima ka jong blai kilayo sngo ru sapang ka jing ba ka jong blai ka ba jisu hikai ba kidai ban kela ka bamut ban yo ye ka jing im ka ba bam chikot nang tapat ka sakawai pat ka jing yesriam kalong ba kini baro arngut kilatai ye ka yang ka jing sngo thu ye ka ei ka ba jisu ulaong haki kawai pat kalong baki latai ya ka yeng hakaju ka phang lini kala ban long ka ju ka caka ka marjan lini kata ka snong ka baki kikidon bat haka khot ka bar pusan ka bar punyau hang tu ka la pensya yang i ba uslap kal air bat kijing slei jong ka kila sho ya kini ki artuli ki yang ka ba pen pau ba kini ki yeng kidon hakaju ka phang bat sakawai pat ka jing sim kalong bakini ke jingtai kim daya perhan haba pet yaki onda haba ladep ban shna yaki kiputan kam de giju kitiar giju kimau giju kisya hagaba kitai yakani gayen bat kumta kalong ke ba bangin penya per yaki habangi pet tang nabar kini kilong gijing isrem jong kini ki arngut kibriu kibalatei yagayen nang tapat ka benta ka baar nyenya pet ya ka jingnya per jong kini ki arngot ka jingnya per jong kini ki arngot kalong ba wei utei halor mau siang mat wei pat utei halor siam ubatei halor mau siang ka penpau ba uhap banti jeliu hadu ban ya kendu mau siang kanang makan long ke baskem kabam senjor kabam ki bat kabam kela bat kani kanong rem hakabatei kayeng kalong kaba kalong kaba jenjar
Namar kat nang ti kata kanang bat kanang kam Bat hakap kum kini ka jaj nongrem. Kadawa ia sibun kapor. Bat om tang kata habdon ka mensim juga jing yaisya. Pihapan sya ya kal pihapan sya ya uslap, pihapan sya ya ka syit ka kriat. Bat kala ban donru ka jing mensau. Hapdeng kata ka jing stay ya kata ka yeng. Bat om tang kata ru haban ngait bat ban kongo. Bat ban pediang ya kita ka jing ptha. Uway pat ubalatay ya kayeng halor usiap. Kapan pau ba dangam jeliw. Maka jaka siap kalong kabakam jem bat kabakam suk. Namar kata jaka kalong senjor kabam skem kabakhi bat kabayai kela. Bat abatay ya kani kalong yeng. Halor kani ka nongrem. Kadaw kalong ba ubaw tay ya kayeng halor usiap. Ubat ya kajing sok. Namar baka sok. Umdan ru ya kata kajing perkat jengai ke keban saja onda habalawan keliur. Bat habalawan ki erjong ki erget. Umla ban yaisya. Umla ban sya ya ka syit ka kriat. Ya ka kasyon ya uslap ka leer. Bat iki babun ki bayasno hakabatay ya kayang. Bat umdan ru kajing kongo. Bat sim khiaru ya kita kajing pia. Kijing betha. Kini kilong kijing per hapreng kini ki arngot ki balatay ya kayeng halor mau siang. Bat usiap. Kay kabami nang ta. Ngalaong hakabasjang bakano kanu kabangile kandon kabanmi nang ta. Bat kalong kumju nang ta kini ki arngot. Ya kini ki artuli ki yeng lalen shop da uslap. Kijing silay kil kibabek kertep, bat kila syok yaka. Kini kijing long jong kamariang kila syok ya kini ki artuli ki yeng. Ka kabaja ya ka yeng kabalatay halor mau siang. Kalau ang bagani ka yeng kala ngam jeliw, kala skam ganong rem. Bat haba kilawan kini kijing bat kijing len shop na kibor jong kamariang. Kamla ban pen kelem. Namar bakas skam bat kayai ne hajo. Bat haba kayai ne hajo. Kapau kaburam. Haba kane kata kajing tay. Kapau kaburam. Bat ubatay ikan kayeng. Ulong basat. Namar bu usngap bat ule ya ka kebalap tha ya Bat ka kebalaja ya kata kayeng kebaltay halorus yam. Namar ba kanongrim kamlong kebaskem. Galak kelon. Bat ongka ketian kajong blay kajing kelon kalong gabak raw. Namar ba kasong senjor. Bat haba kasong senjor. Kaki bat kamna ine hajo. Haba kamya ine hajo. Kampau kaburam. Namar la penjular ya ka. Bat la penkelon ya ka. Om iu isu ya kidak kishin. Ya kata kajing tay. Bat kumta omla ban yo ya ka buram jong kata kayeng. Bat uta ubatay gani kayeng. Kaktian ka jong blay ko ang ba ulong ubabit. Namar ba umskap. Bat umle ya ka kebalap tha ya Kini kilong gijing mi. Habangi pule ya gani kaktian ka jong blay. Syapang arngot kibriyo kibalatay ya kayeng. Haki artuli kinongrem. Hau mau siang bat halor usiap. Di para bangit paro kum kirim peyeng Kristan. Ngidon kajing Yesrem. Kawai garim peyeng Kristan kelak banyak per na kawai garim peyeng Kristan. Kawai garim peyeng Kristan kelak banyak per na kawai pat hakar kom hakayok kakot, hakajing nang kajing tip, hakakot kakya. Bat haki babun ki bentah hakajing ngajongi. Hanre hapeng kita. Kadon kajing Yesrem. Bat kum kirim peyeng Kristan. Ngam artatien. Bangilalong tik kum kini ki armut kibriu ki balatay ya kayeng. Bangilayo snow ya kaktien ka jong blay. Ngilatip ya kajing hikai. Bagaktien ka jong blay ka hikai kumno yangi. Bat ka kular kumno yangi. Kata omla banden. Ngiyo snow kumjo. Nang tapan
kum kirim pe kistan bat ki khot jongka ngidon yala ka jong jing sngau thu habangi puli ya ka tin ka jong blai bat kata ka jing sngau thu ka penlong yang i bangin tei ya ka yeng ha ka jing la jong i ki breu sakawai pat ka jing siem kalong bawat la ki jing siem ki ya pher na ka wei ka long yeng sakawai pat ka long yeng kala banlong ki jing udon kadon ka wei ka long yeng ka ba khamat bon ki jing ban ya ka wei pat ngani ha ki jing pang ka jing hitam lani ha ka bai dei ka yo ka kot lani ha ka bai dei pat ki jing ja ki ba kendit kensan ki ba pen sngo si bat ki ba pen kuslai ha ka bai dei bat ka puli ka dang le ha ka bai dei bat ka jing hi kai bat ka rukom em ngidon ka jing ya pher han rek kam pher ki ya pher kumno kita ki jing ya shem ka jong i han rengi mat ya kine om don ka wei ka long yeng ka bala ban laj na kine ki jing kin wan na ka jing jong i ki jing pang kin wan ka jing pahu ka jing kerdo kan wan ka jing kuslai ka jing kemen kan wan ka jing nang ka jing tep kan wan bat ka rukom em bat ki kta kumno kine ka jing tmu jong kine ka long ban phrang ya ka jing ka jong i ban phrang ya ka jing ka jong i bat kum ki yeng krempe yang kisan ni don ru ka jing ya pher na ka wei ka long yeng sha ka wei pat ka long yeng kumba ka don ka jing ya pher hapdeng kini ki arngut ki briu ki balate ya ka yeng halor mausyang bat halor usiap kumju mangi ki krempe yang kisan ni don ka jing ya pher na ka wei ka long yeng sha ka wei ka long yeng ka jing ya pher ngawan ra tang ki artli ka long yeng kristan ka baskem kadai ka long yeng ka basanya hau blai hakaba u Jesus Christ ulang ukhle jongka bad haba nga ong haba u Jesus Christ ulang ukhle jongka ngan sim kum kanuksa manga kubuk pa jongka yeng ngasim banga ngam dei ukhle jongka yeng hare ngasim u Jesus Christ ulang ukhle jongka yeng bad haba u Jesus Christ ulang ukhle jongka ni ka long yeng ka jonga ngam kuslai ilok ihe tulop yanga lani ikamret panyanga lani ilok ikamla panyanga lani imla kumangala manga ngam kuslai ngam don ru kata kajing sngopo lani kata kajing snglong halor banya ilok namar banga ngam dei ukhle re dei utrai ubalong Jesus Christ ubalong ukhle jong kata ka long yeng ka jonga bat hang ta ngaklet ye ka buram na de ngaken mau bangan peden buram yau ta ukhle jong kata ka long yeng ka jonga ka long yeng kristan ka de ka basngap bat ki bale i ka ktien ka jong blai ki yo sngo ye ka ktien ka jong blai bat kam kut dah ka yo sngo re ki de ki nong leru ye ka ktien ka jong blai ka long yeng kristan ka de ka long yeng ka badwai ka don ka jing ong ha ktien pareng the family that pray together stay together ka long yeng ka baya duai lang kata ka banne kadon kam namar kata ba kum kilong yeng kristan ngin pen khlannya ki jing duai ka jongi ba ki de khot jong kolong yeng kristan ki de ki de khot ki ba yai duai khlem da pot ki ban kan mau yo blei hagi por baro kalong yeng kristan ka de ka long yeng ka ba ki khon ki kongo bat ki buram ye ki kimi ki pa kalong yeng kristan ka de ka long yeng haba kabat ye ka jing suk ba de ka jing kemen ka yaro yo blei ka ai ka jingo yau blai bat ka ai ka buram shau blai ba ka dei ka ta ka ju ka long yeng ba haba ka mat ye ka jing ka ba mat ye ka jing pensoi ka mat ye ka jing le bat ye ka jing kuslai ka jing em ka wat ye ka bor ka jong blai ban job ye ki ka wat ye ka bor ka jong blai ban job ye ki ka dei ka ta ka long yeng ka ba ka jing it ka sinsha ha ki de khot jong ka dei ka ta ka long yeng kabaya buram mar kaliang iwe pat kadai kata ka long yeng ka badan ka jing skolem nang bata iwe bat iwe pat kadai kata ka long yeng ki badan ye ka masim jong jing sngoret bat apa ki dan ye ka masim jong jing sngoret ki sim ba kimlong nala de bat apa kimlong nala de ki wat
Bat kipet syau ta ukle jong kayem. Ubalong Jesus Christ. Bat day hang ta kin yo ya kajing sa. Bantei ya kayem. Ketika long yeng kebasan. Kamdai ke long yeng kebane haju. Ketika long yeng kebasan. Kumba uklung, kumba ubriu, usan. Nakajing long kelung, sekajing long kena. Sekajing long samla, sekajing long rengba, bat sekajing long temben. Kumta kan long yeng kesan kebaskem. Ketika long yeng kebasan. Hakajing long mensim. Ketika long yeng kebaskem. Hakajing et. Hapdeng kijing bat hapdeng kijing tunjuk. Bat hapdeng kijing syak yalam bakla. Kande kalong yeng kai skem hakajing et. Bat kambakla nak kata kajing et kabakla don how Jesus Christ. Ketika long yeng ru kabala ban syak slem. Ban syak slem ya kita kijing et. Ketika long yeng kabak syak slem ya kita kijing syak krandeng. Ketika long yeng kabayamap. Bat kalong yeng kabadwai nak kamtaki wai. Kande kalong yeng. Ketika long yeng kabayai ne. Bat habakayai ne. Kayo job ya kijing e kibabun chan. Ketika ta kalong yeng Kristan kabaskem. Kalong yeng kabalatay how Jesus Christ ubolong wa ukle jong kata kalong yeng. Kawai pat kijing e per kalong. Kalong yeng kabasenjor. Ketika kalong yeng kabasenjor ketika kalong yeng kabasanya hakabor ke jong ubriu. Ketika kalong yeng kabasanya hak kita gidekot jong kata kalong yeng. Ketika long yeng, kaba gidekot jong kata kalong yeng. Kelak bandai ukpal ni kami, ulau ukle dan kilo kalong kakle jong kata kalong yeng. Batkum kan uksa habanga ngas ngutu bangalong ukle jong kata kalong yeng. Ngalong ubah halore ya kata kayeng. Kaba penpau ba laha ka jengnang ka jeng tibru ngakamla manga bane giwai pat gidekot. Laha ka spa ka pauru ngakamla manga. Bat haba ngala nadong sedong. Kakta ya kaburam ngajonga. Bat ngadum ailat yanu makin tam yang. Bat kumta kipat kilong yeng kilong sem. Don kilong yeng kilong sem daga baburam. Kakamla kamai ka kentai, kakamla ka kentai. Usenrang udon ka jing sengojak buram. Usulong ukle tangkanam. Hare kakam long ka kentai. Badak kapakut. Namar bakakta ya kaburam. Kapat kalong yeng kalong sem. Kalong yeng. Kristan kabasenjor. Kadai kalong yeng. Kabakit khot juga kilong tang kinong skap ya kaktin ka jong blay. Bat om kinong le. Kadai kalong yeng. Kabamju em sngi banduai. Kadai kalong yeng kabamuat ya kakmat ka jong blay. Kadai kalong yeng, kababu ya boleh hadian. Bat ya kababu ya gini kibor kijong upriu hakmat. Habang imat igijing pang igijing stom. Ngiken mau nongkong yano. Bat hateng kadon igijing sengotu bakala. Bangisanya hakini kilat jing erap. Ban ya kabangisanya hau nong erap ubalong ublay. Ngamut batong ba kini kilat jing erap. Kim don kam hakajeng im jongi habang imat ni kajeng e. Don kam yaki tangba omdei ban sania ki sania hau blay. Bat kini kilat jingirap kin penyok pat ingi kata kabor. Bangin job ya kita kajeng pang kajeng stom bat kajeng e ki babun chan. Kalong yeng Kristan ka basenjor kada kata kalong yeng ka bakikun jong ka laka jong kaman. Giba kelet ban aingu ya blay. Habakimat ya kajeng suk bat kajeng keman. Kiba kelet ban ai ke buram show blay. Haba kimat ya kajing bah kajing im. Henrei pat kiba kenmau ya blay. Tang hakipor kiba kidon kam. Kiken mau ya blay. Hakipor ba kidon kam. Bat kam dame hakipor ba kisngo thu ba kimla shu banyale dalade. Sakan mau ya blay. Kidairu kalong yeng, kaba penlong, tamasa, ya kajing syakri, ya ublay. Kenmauan syakri ya ublay tang kikep.
Ngikan ma ban sakayeng kabakan pang ngajong play tangha kajing seng sakramen. Tangha ki ski kerpang ngajong kapalang. Galapan long ke si Christmas, ke Good Friday. Laj lang tangi laja ban ngimtip. Saya ngija. Ngamut ban ong bakidan ki para banget ki baju poi hagi jing seng tangha kini kem. Kara ki don ru ki para banget. Ki bana ki dau jong kajing pulih. Naka dau jong kakam kajam ka bagi turai sabar. Wala kaman sim ka kwa re kakam ka khanglat yaki. Ya ke bakum kita ngamya kren. Harga ya kren ni gitu ki ba yo ya kalat. Ngakan mau hadian baka ka sarkar India kalapan bena ya ka lockdown hakan ka ri ka be ka jongi. Sibun ki para mesim ki laya kali. Lanu on pli yang mani no. Bat ngau kumba on dala pli ka yang mani kandap ka yang mani ka be. Re onda habangila play ka ding mani. Kasak kumju. Bar ka jingli hangani kalong balai mangikan mau yo play tangha ki por onda habangila syamnya ka jinge. Dan abalawat ya ka jubab. Ngilap bagi dekat jong ka long yeng. Kilong ki dekat ki ba senjor. Kilong tang kinong sngow ka ketien. Bat om kinong le. Kani kalong yeng. Katip ya ka kor ka buram tangha ki khep. Kalong yeng ka basenjor katip ya ka kor ka buram tangha ki khep. Kakan mau ya ka buram namar ban yo buram. Omman penen buram. Kani kalong yeng ki bam ya songsuk. Kani kalong yeng ki bam dan ka men sim skaulam. Mat kam da me. Kani kalong yeng ki bagi khot jungka ki long ki basarong. Ki baki ka jenget. Habawan bat habayo snow ye kijing hikai ki babunjan. Bat haba kaki ka jinget kimla ban chanslan. Bat kini ki syak job haki babun kijing penchoy. Kini kilong ki artuli kijing ye per hapeng ka loyeng kesan ke waskem. Bat ka loyeng kesan ke wasanjor. Lani ka loyeng kesan ke balatay halor mau siang. Ubolong utrai bo no prim jingi Jesus Christ. Bat ka loyeng kesan ke balatay halor usyap. Bat haki jing start jong ni ka perthai. Ki para banget. Dek si kapor kam syak bangin keren bun ki ai. Dengan suan ra hakan ka por tangi ka wi ka duksa. Ka bangin yit ila dia. Bakum ki khot jong ka long yang kesan. Nyilong ki nong snow bat ki nong le ya ka tien ka jong blai. Leni ki sulong tang ki nong snow bat ki bam le ya ka tien ka jong blai. Badai hang ni on sabi syareng. Bangi ngiru gin sa snow tu bangi long ki breu ki babet. Leni ngilong ki breu ki basat. Ngilong ki breu ki baka nongrim jongi kalong hau Jesus Christ. Leni ka nongrim ka jongi kalong haki waipat. Ngiem hakapor. Hakapaka ni ka ri ka be ka jongi bat hastrup ka perthai. Ngisya len shop hakan ni ka kenyang jing pang COVID-19. Bat kani kadang yat mentah. Bat apa kalawan kan dia? Kahel department juga sarkar jela. Bat gibor sensar. Ban yada ya kan ni jingpang. Gibtha. Ya gibrio. Bagi dia barbor ban sat ya gikti. Bakinda. Ya kan ni kadur kemat syiceng. Bat ban penjinga iwe pan. Bat gitu ki badan ya kajing pang le kajing sngoper kamet gen benker pang no ilande ini kata self quarantine hatangi sngo bakine gede kajing tha jong ubreo hari ada gila puli na kakin ga jong blei ngilap bakine kila don hakin ga jong blei nadu ka basdang hakaba ublei ulab tha yaki kun Israel ngilap ba ublei upha bansat yaki kiti ki kijat Hak kitab Exodus kalau nang balai pau gedekot kabar huai. Kumta ken kin thet ye kiti bat sat ye lagi slakjat. Bakin om yap no. Kani te kan long ke hukum halaka kerta yaki. Kata kadi ke ketian ke jong play kahikai yangi. Bangin dai ban sat ye kiti. Ban thet ye lagi kejat. Bangin om yap no. Habang imat. Haka klam kabaya bet iwe ye iwe pat.
Kam day kabala suong tang lagi bor sarkar bat ke health department. Rela ong ya ka da ublay. Ngilayo sngow na em ya ka. Bat ngilale na em ya ka. Kawai pat ka benta. Banyadai la dia. Hakaba ngika ya kadur kemat siteng. Bat ban penjinga ya iwe na iwe pan. Kum kalat banyada yada na kajing sapreng ya kan nyam jingpang. Ka kitab le betekas kenong ka khat lai khot ka basapusan ka sabu pun riau. Hang tu ka ya tu ngi hau tau badan kita ka jingpang. Untap iladi hadu karmyang sentur jong u ka basaneng. Kadai baun syong kerpang wei priau. Bat kata kajaka syong kan long sabar kajaka syong darah. Kasuk yang bengin sengau tu ingin kegentian. Itu kibalamat yang ingin jingpang. Lahap ban pensyong kerpang yaki kenang ba kanum sapriang ngani kajing yabet yang unik yang jingpang. Bat mangi kibapat yo yang jingpang kum kalap jong kajing yata. Lap tha yang bangin ka yang kena dur kemat. Bat ngilale ya kata. Hakapa sedang. Rekat banang mi kesngi. Ngaya kensting ya kan. Bat ngimburam ya kibor sensyar. Bat kibor jong kuat kakya. Bat menta ngimat yang ya kaju kajeng e. Bahkan ni kajeng pang kayo ban kibor pat sasisien. Bat sakawai pat ya kajeng penkerpang hakaju hi ka kitab kalanong ka bakhat lai ka khot ka basaw bat ka basan. Anda kumta uling do unset kerpang nyusngi yau ta ubalangat jingpang. Bat hakabah nyusngi uling do un khmi yau. Bat khmi lada kata jingpang ke imat sa. Anda kumta uling do unset kerpang pat yau nyusngi. Lap tha yang i begitu kiba lap pentip yang i begitu kiba yo ikene ke jingpang. Kiri banle ka self quarantine nyusngi. Lene khat sausngi. Kaksin ka jong play ka batai kata yang i. Bat kani kajing batai ka jong play ki kun isel. Kadai ka konteks. Jong kajing yapang klam ka bayabet uwe pan. Bat kalang kaju yang i kani ka por bangimat ikani kajing pang ka bayabet uwe na iwe pan. Bat kani kajing kit kli ka jong nga shimet bat kit khot jong kani ka longyeng kersanch. Bat mangi baro ba onla banilek persya ya kane ka khlam jingpang. Hari da manga ngam kit khia. Wanum lek khmi lenti ba kibor sensyar, bat kibor jong ka khia kila banle ya kata. Kata wa ya ka jingit khli jong wei pa wei unong susnong, bat wei pa wei ud khot jong ka long yeng. Bat hateng ngiong bangi that mangin ko pen ko ngo ila de hakibor jong ka an. Bat kham tam e ka bangi sajong kibor kaperthai. Hanrai ka hikai pat yang ngigum kibanget. Gamper kiwe kilaban sim kumno. Hanrai yang ngigum kibanget lahikai. Kasiti banakong Petrus kalnong kabaar khot kabakhalai ko do pin kongo ilade hakajing peniat bagenja beri baro nakamanta utrai. Kongo ilade. Bat pidu nong ayu haba pin kongo ilade. Bat kasiti Filipi kalnong balai khot ka banakong. Penapo ila de hakinong sensyar. Bat kibadan bor. Bat kongo. Ngidan kam nama kata bangin ya trelang. Kani kadi pakaktian ka jong belai ke hikai yang. Bat ai bangin yet ila de. Lang lalong tangi tangi nong snow. Bat kibamle ya kaktian ka jong belai. Lani ngilalong kinong snow. Bat kinong le ya kaktian ka jong belai. Kajubab kalong banga bat mangi simet-simet mangin ai kata. Bat apa ngidalap ya kajubab. Ngin sasngau tu baka jengim jonga. Kalong balas sengnong rim hau Jesus Christ. Lani haki wei pat kibor. Lani baka longing ka jonga. Lani ka longing ka jongi. Kadi ka longing ka balatay halor mau siang. Lani kadi ka longing ka balatay halor usiam. Bat ka bang ngapenkut ki para pangen. Ngilong ka longing kesan ka bakumno. Kata kalong ka jingli ka banakong. Lani kalong na em ka longyeng ka baskem. Lani ka longyeng ka basanjar. Kani ka longyeng ka banga kumud khot jongka.
Kadi ka long yeng ka bala tay halor mau siang. Lani ka long yeng ka bala tay halor siap. Kadi ka long yeng ka ba job ye kijing pensoy. Bat ye kijing e ki ba bonjat. Nini kata ka long yeng ka ba sa job ha kijing pensoy. Bat ha kijing e ki ba bonjat. Gini ki long kijing keli ya ka ba ngin jubab shimet. Bat ka ban penkot mujisu uang. Manu ubas ngawi kitian jonga. Bat ubale antara ya ukum ubriu ubasat. Bat ka siti ucakap kal nang banakong ngadakot ka bar hupra. Dia tulong pi kinong le ya kitian. Bat om tang kinong sngau. Daga ba syukur no ila dia. Do ubale unisnei ban kerku. Ya kan ka khubor ka balapan sngau hapteng jongi lemajon ka por. Bat unyarap ru yangi. Ba kumit khat jong ka long yeng kesan. Ngin yet ila dia. Bat ai ba ka kitian ka jong blai. Kan yo ban chong dap ka hai hangi. Bat om tang kata mangin long ru kinong le. Ya ka ei ka ba ka kitian ka jong blai ka hikai yangi. Bat nginget scam. Bat ka bang ile kumta. Ngin long ngajing kerku. Ya ki weipat ki khat hagaju ka long yeng. Bat iki weipat gi ba yo I saudong. Ya kata ka long yeng. Baka buram ka jong blai kan yo ban tengshan ha kata ka long yeng ka jongi. Ublai nagam ta ka buram jong u. Amen. Gi para pangit baro ngilapoi si ka bantay ka bangin yo man panwai no ingin ka jing sakri. Ba kan ni ka long jing pen mau nagam ta jong piki khat jong ka balang. Bahadin maka sorkar jela kala pen menapat sa sisien. Ba ya manta si posngi. Bat ya manta si por. Lahaban pensengek biang i kejing sakri ha kayeng ka bagantang. Kumta nakalang ka jong ka balang ka karpap ya baro ki khat jong ka balang. Ya ka ba pinum klet ban sakri. Bat ya ka ban penlong i kejing seng jong ka yeng kisem. Ya ka ban ya tei ban ya slok. Bat ka nget skem balama kani ka jing le ka jong pi. Hala ki jong ka yeng kisem. Kan pen klan ya pi nukong simet. Bat kan long ru ka buram ya ublei. Bolong trai bu nong tim jingi Jesus Christ. Ngine penwai ngine ka jing sakri. Daga nambar jing ruai ka ba san spa arpuar. Bat san spa khatpra. San spa arpuar bat san spa khatpra. Yeng kesan ba sensyar ublei jing sup kadan hangta. Ki jing ya ro badap baslei ya u halakarta. Tang hau ban IT bat ya u ban sakri. Man la ka singi man la ka por. Ulong u ba kodor. Kum tu baro ki dekat ka jing ruai ka ba san spa arpuar. Yeng Kristan basen syar ublay jing suka don hangta ki jing ya ro bada baslay ya uhala karta tang ha uban aiti bat ya uban syar man la kapor ulang ubah kor man la kapor ulang ubah kor katin jong ublay kabakor haram payeng tang makahi ka ba ay por mensim klot ka kursyat jeng kular don hangne led bagaban kulet man lakapor kalong kabadon bor man lakapor kalong kabadon bor jing tuay naram payeng Kristan kenyai long borabor latang kane ban roy bansan latang ilanya ukor jing penshoy usor
da jong utrai kabor jing jok on ai namar hasen da jong utrai kabor jing jok on ai ujisu ukwa ban sen syar yeng kristan baropar yang bat penlong uklik jongka unrina kijing ma ladaki wei kim tre hukum jong uban le mangalembat kayengin ai jeng syakriya utrai mangalembat kayengin ai jeng syakriya utrai tengin ya penwai barhaba ngin siap man penwai no ingin kajing syakri ya ingo ya me ublei ya kajing dan kat jong duduk ke basang bat duduk ke Singapore ke bangin siap man penwai bad isni men kerkhui ki man tabaro ki mangila pendap kin longkum kajing ubi ki ban ki usat khmat ka kajing isni ke jong ma bad habangin sa penwai no ngikar pat i kajing ba ka jong ublei pa kajing ya ka jong Jesus Kristus ba utrai lam kajing selok ka jong mensim khon ini kilai ki blang kitan rai ka jing kerkhu ha ublei kin lor kat ban ngilang baro kum kabalang lamru bat kirungat akan negari bat akan satrak jong partai nadu menta bat caduk ki bam syukur aman